U MLA jong ka Mawlai u Bah Brastarwell Marbaniang haba kren ha ka jingïalang jong ka seng VPP hapoh Mawlasnai mynta ka sngi, ka 6 tarik u Jylliew 2023, u la ong ba ka seng kam don por ban pynphai nia ïa ka jingkynthoh bad ïa ka jingkren beiñ jong kiwei. Hynrei na ka liang jong ka seng kan ïai trei da ka jingsngewrit. Namar ba u paidbah mynta u dei u paidbah uba la stad, u sngewthuh kino kiba trei ïa ka kam kaba shisha bad kino kiba shu heh tang kata. Skhem. Nga la leit bad nalor ka party pat nga la peit ruh pat ïa u nongïalam. Nongïalam u long ba donkam haduh katta katta. Bad haba nga la peit, nga pyrshang ban peit ïa ki nongïalam kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi, ngam lap u nongïalam uba beit kum Bah Ardent. Ym dei tang u nongïalam ba beit, hynrei u dei ruh u nongïalam uba leh ïa kaba dei. Dei namar kata daw nga pynïasnoh ban ïatrei lang bad i Bah Ardent naduh u snem 2018. Ba i don ryngkat bad i ha syndah syndah. Ka daw ba ka long ba haba nga peit ïa une u rangbah Bah Ardent Miller Simon, nga ïohi ïa u na ka liang ka jong nga ba u dei uta u nongïalam. U dei u nongïalam, hynrei u dei pat ruh u nongïalam uba don ïa ka jingkitkhlieh. Ngi donkam ïa u nongïalam, hynrei ngi donkam khamtam ïa u nongïalam uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad dei namar kata daw na ka liang ka jong nga nga la pynïasnoh bad nga la ïatrei ryngkat ryngkat lem bad i Bah Ardent. Ha kane ka por kaba mynta nga ïawer ïa phi ki paidbah, phi i kine ki sngi dang mynnin ngi ïohi, phi peit hapoh social media, phi peit hapoh ki news, kumno kita kiwei pat ki nongïalam ki la pyrshang ban kawang ktieh bad ban kawang maw ïa u nongïalam jong ngi. Bad ym dei tang ba ki kawang ktieh ïa u nongïalam jong ngi, hynrei ki la pyrshang ban kawang maw bad kawang ktieh ruh pat ïa ka party ka jong ngi. Nga ong ngim don por, ngim don por ban pynphai kylliang ïa kita ki nongïalam. Na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ka party nga ong ngi ïeh ha u paidbah. Namar ka jingsngewthuh ka jong nga ha kine ki sngi kiba mynta ba u paidbah jong ngi um dei u paidbah uba bieit. Kumba nga don ka jingshaniah hashwa jong ka election ha u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Nga ong ba u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai um dei u paidbah uba bieit, u dei u paidbah uba stad bad un pyndonkam ruh ïa ka jingstad haba u jied ïa ki nongïalam. Kajuh nga kwah ban pyndonkam ha kane ka por, kita kiwei ki lah ban kawang maw ïa u nongïalam jong ngi, ki lah ban kawang maw ïa ka party ka jong ngi. Ngim sngewpher namar ka ju don ka jingong ba u dieng soh uba mih soh don shibun kiba kawang maw. U dieng soh uba mih soh don shibun kiban kawang maw ïa uta u dieng soh. Na ka liang ka jong ngi ngi pdiang ïa ka jingkawang maw jong kiwei. Bad ngi kwah ban ong ha kane ka por, na ka liang ka jong ngi ngin ïaid da ka jingsngewrit, ngin pyrkhat ïa ka issue jong ka jaitbynriew ha khmat duh. Bad nga kwah ruh ban ong ha kane ka por ba kum ka Voice of the People Party ngin kit ïa ka khoh kaba pei. Balei nga ong kumta? Ngin kit ïa ka khoh kaba pei. Ka khoh kaba pei, lada phi peit, lada phi kit hadien, lada u briew kawang da u maw ruh u hap noh. Lada u kawang da ka jaboh ruh ka hap noh. Lada u kawang da kano kano ruh, da ka pisa, da ka ksiar ruh ka hap noh. Bad ngi na ka liang jong ka party ngi ong ngi long la kloi ban kit ïa ka khoh kaba pei. Phi ïaroh ruh ym lei lei ka biang. Phi beiñ ïa ngi ruh ym lei lei ka biang. Hynrei ngin pyndep hok ïa ka kam kaba u paidbah u la bynshet ha ngi kum ka party. Ngin ïeng bad u paidbah. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi donkam ruh pat ïa ka jingkyrshan ka jong phi u paidbah. Nga la ju ong ïa kane kawei. Na ka liang jong ngi saw ngut kum ki MLA, na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngin ïai don ha syndah syndah bad phi u paidbah. Ngin ym ïehnoh haba ngi i u paidbah u mad ïa ka jingeh, ngin don ha syndah jong phi. Hynrei kaei kaba ngi donkam na ka liang ka jong ngi ka long ba ma phi ruh u paidbah phin don ha syndah syndah bad ngi, bad ka party ka jong ngi. Ngi tylli lang ngi ïatrei. Bad nga don ka jingkyrmen, nga don ka jingkyrmen ba kawei ka sngi bad kan ym slem kata ka sngi, bad nga ngeit skhem ba u snem 2028 ba ka Voice of the People Party kan poi ban synshar marwei. Bad hangta phin sa ïohi kaei ba ka Voice of the People kan leh haba u paidbah u ai ha ka Voice of the People Party ïa kata ka bor. Ngi la ïohi kine ki sorkar ki la leit ki la wan. O, ki sorkar kiba 30 jait ngi la ïohi ki la don ha ka bor, u paidbah u la pynkup ïa ki ïa ka bor. Hynrei kaba sngewsih pat ka long 51 tylli ki snem ki la ïaid. Hynrei kum ka jylla ngi nang hiar arsut shapoh. Ha ka jaka ba ngin kiew, Na kawei ka por shkawei pat, hynrei kum ka jylla ngi la nang hiar arsut.